kane ka jingpynbna na bynta kane ka jingthmu jong ngi ba ngin wan leh ka vote. Bad kata ka long ba ha kane ka jingkynduh jong ngi ba ki nongïalam jong ka seng pud shadak Shillong Unit, ngi kwah ban phah ïa kane ka kyrwoh lyngba ki electronics and print media sha baroh ki para pud shadak kiba shong ba sah hapoh sor bad khap sor Shillong, ba kan don ka jingïalang pud shadak kaban long ha ka 5 tarik u bnai April 2025, kaba long ka sngi Saitjaiñ ha ka por 4 baje janmiet. Bad ka jaka kan long ha ka Youth Hostel Shillong. Te kumta ka jingkyrpad jong ngi kum ki nongïalam ka long ba, ka jingkyrpad dei ka long ba ïa baroh ki para pud ba kin sngewbha ban pynlait por khnang khnang ban ïadon lang ryngkat ha kane ka sngi bad ka tarik ba la kdew bneng. Te na bynta kane khnang na bynta ka jingtip kiba bun, ngi kyrpad ïa kito ki para pud ki jong ngi kiba hajan hajngai, kiba don sor khap sor, ba kin sngewbha ban contact ïa kine ki phone number kiba ngi la ai ruh. Bad kita ki long ki, kine ki long ki phone number ki kwah ban mention ha kane ka por, ba nyngkong, i Bah Khraw Kufar Shadak, President, phone number long 7639962490. Bad ba ar, i Bah Khrawbok Shadak, iba long Secretary jong ka seng pud, phone number 700543972. Bad ba lai, Bah Dikes Shadak, i phone number long 9863061654. Bad ba saw, i Bah Andreas Shadak, ine iba long i General Secretary jong ka seng pud shadak jong ka dong Ri Bhoi bad kawei. Phone number long 700559616. Te ine i long i kyrwoh iba ngi kwah ban phah sha ki seng pud baroh.